Temat na ki menteri boidon dekat kene kisngai kirang ba shnong na keling guide borok kowe ki staff boya don haka tourism jongka hima moklang te mentasngi ya sio ban ya don kumne ban ya pleno ya kalau kentang te nga ai ngu sha yu ble trai kenrat halor ka perthe bakalong kumne ka ongja ka basnosi hakini ki arsnem ka ongkta iki bro haman geling hakabade kakwat kakya ka kamai kaji tenga ngaseu kani ka ongple jong kani ka laukentang ngasim kani ka kadak kong ka ongkurku kong kitbok kong ebok yang ni kinong sensyar kaju ya phei ki guide kinong kitkam jong ka himahi borok kowe kirang ba snong ki khon ki hajar jong ka hima ba ini ong ple kanong kum kadak ba uble tra kendat un isin ei ba nyimela sa menginsu don haga ong lockdown ne bang nyusyong sa hayung ila idon ban tre ban kata tang bangi don kampat ban ya bat ya protokol kenang ba pheiru ki guide kanong ko ongkurku haga ka yung kasem te kenang ba phila ban pendit penbet penbiang bat ka juru ba ngia don kumkong ka ktin ong weng don kam ban move on nakanai ka ongja ka perthi ka balak ta sibon haka ju ka por ngasim ban penpa ko ong singaw lem khamtam ki yung kisem balak ta sisa nakani ka khalam ong pang ka juru yakinai ki yung ki baduk ka balak ta sisa ya ka kot ka kayo ka man jongki te kum ka ongkurku kum nga ulingdo kaju nakaling kinong senchar bat ko office hi borok kowe ni ai ko ong kitbok ba ki khon ki hajar ken bet ken biang ken roy ken par bat ngin ya tre ringkat habangi ya pentulun ki kam ki bobon nang ni skmat bat kane kalong kon nuksa ka bangin kham ya khlan habangi yat skmat ya kani ka ong yat ka perthi biang bahkan bangindang kham khlan shu bang naktin parang but this will make us stronger te tang dei ta kentin ngine pleno ya kaneka lakuntang menta kasne publish Namar ka jing khangla diki nongwan chungokai ba warning shop u COVID-19 hakini ki arsnem komta kahima mau plang hennen ka si sa jan klayo ban ple beang ya khrab chungokai perthei ya kalau kentang kablan mau plang ya kanil apli duba kregelan lingdo mau plang u bali ukri kahima mau plang paladan ringkat ru do mentri kahima mau plang u MDC u babla bat ladan ringkat ru ki nongelam chungokai bat ki rang basnong ka mau plang pentip sekipat ba nakaliang kilma ba halor ka jingple jong ka law kentang mila ya persang ban ya bat ya ke SOP ki protokol jong ka sarkar paka labo te ngilala ban ya thung ya nakini ki khna samla jong ka hima moklang jungi nadu i office secretary ban pentulun ki kam habaki don kam ki tourist ya kono ka jingdot kam juki bat haka hima moklang ru ngilong ki basarong ban ong ba ki guide yo ki babiang ma te kini ki guide ka experience ki ladon ka bala bun senam te ngila ayo sisu ban upgrade ngila idon ki staff ka to ka ni nadu ki cleaners ki gatekeeper kumju te ki ei ka ba ki don kam ban kham upgrade sisu nginang ya pen baha pen bet na kapor si kapor te hangneru ngidon tingkat ki nong senchar ki i rang basnong nakilang office secretary ka ju bat ki guides te hakaju ka poru ngakwa mantupau ba i menteri i bolong menteri bra bolong kum i MDC ru ya don dekat bat ngi halor kini ko te maso ban penpau ba kaji kamu jongi ka hima ni suthu ba ka potential jong ka tourism mar kum ba kidon ki balai don ka kam ka jam ka ba kila biang don ki ba defend bet soli na kani ka kam ka ba kitrai te ngi kum ka hima ru ya ka jingdon kam ki khon ki hajar kat kum ka bor jungi lai persang ban ya penbet penbiang halor ki jingdon ajuki tinga so komen ba kani kalong ba haka jingja jung kani ka perthei ka pinsuthu katno ka jing koridor ka kam ka jam jongi wala ka dei ka berit ne ka bahe te khamtam ki guide akai nadu katno ki la pinso yang lingdo alat no bangin play
Tengah ngahap ban pet lang ya ka condition ka jinglong ka jingman jong ka perthei ka shnong ka thau te kumba pitep ka block mo plang ki cases ki bon te to ublei try kan rat nong bu nong thau nong penyat ka jing penyat nginum la ban ngin ya question tambah ngin ya learn la halor kita te kumba la pen pau ba kani ka la khta bon hi ya ki khamtam ki gai tengah nget scam ba kani kan ai yangi bangin don ka jing ya try lang ringkat but kini ki guide u kindang kentiu su umdai tang ya kahima ya ki khamtam ba kindang ya kin ya excel khamtam hakani ka occupation ka bakibat te khandiat abangi kren sephang kalau kentang ru haba pi ya sngap tang ya khlau ru matang ya yo snow ya kisim te katno kala ayo bahkan regenerate kum ka khlau ka madan kasla ka betap te kaniru hakawe kalyang ru kalong ka jingker khu ya haba pipet angtoi ki construction kino ki works ki badang kidang long pending menta pengilai kendu naka MC meeting naka Porsche kapor te ka jingjano jong kani ka pandemic pat kalong ka penbu jinge ingi bangin ni khamla su man budin ya kani ka tamba ka jing penbet ka plan jong kani ka tourism sector kumanga ya kren mana nomor baka ya ketika heritage kadon ka jing ya te bat ka district council halor kata te halor kata itu ngaso ban ong ipi bang anumla ban IP ka information nomor kadang don hapo ka jing penbet te halor kata iru ngin sedang ya penbet bat ngisa IP ka information ngatrai nakalian i menteri bla bari kum MDC bat kum menteri ru deila ban kampenya susu ya kata tambah nadu bang asimti kan ya kam asnem ngidang don hapo ka jing ekran jing penbet habor hasibun ki jing ka bangi habban ya penbet susu halor kata ka heritage village ban ong ban sim nomor de pipet ka construction ki yeng ki balate yang tu ki babun ki don kam ban penmin ka maintenance ka don kam man pen baru ka don kam te kidang don ki ongoing construction ru ka ba kadang ya te menta ban charge extra fee ya kata ta kadang kum bangapen pau mene bangidang don apo ka jingi penbet ya ki babun te da kala sha ya kata dengan ngi na ka hima ngin sa sim ya kata ban ai ka jing pen banapat ba ka bayar te ngi pala bantap ya kani ka potential tambang ngidang don hakata ka senjam ka baningkong ka ban penlong ya kani ka tourism jong ka hima mo plang bakan long organize bat ka bangila ban penbet penbiang halor nakapor sikapor ka ba kadang yat ka perthai bat kaniru kanlong ka jingker khu khamtam mi khna samla ba teng ngi kwa ikikam sarkar ikwa ikikam ka basuk tamba dangi pensitom khamtam ya ka kum ka jat benriu ki khna samla menta hakikam ki bam ka jingstom man yo ki kam ki jam ngasngo ba tourism gade kalat kalenti kumno bangin ya ai kam ikini but kajing tres tom hi kan kentiu yangi boro kiwe kumngau lingdo ngi kinong sinchar ki rambas nong ru kumju but khamtam ne phi ki guide akur khu kordo ipi aba phi pentulun gani kam but ublei ta try kan rat undang kentiu ipi sejong te hakane ka poru ngailat i menteri bla belum kum MDC ban ai sikentin askentin kan indo ki Perdana Menteri ki rumah asnong ki kam snong dan nipor bang ni ki samla jong ni ka hima udah ki guide kita ki ngelami ki nawan juga kai perthai jenis ka hima wan ka asnong jong ni tangi so sorong mang do ni ka lau kentang ka badai ka balabu de kilong chua man chua kajing bu jong ki kalong kumnu ban perung yang mesem bariada yang bareng hangi ki bamenta ti kum ka hima baki khun ki hajar ki hima muplang ni pene psa ya da yang ka klau ten re ka jinya ka pot ka long ban ka jaka jo kai perthai kala lakring ba om tai no wan jingo kai joni ka jala ka jungi ne shadu sebar ti kan ni ka lakuntang jungi klarung ka website baraki mo ki tugri fer kintip pakilawan ban so ka bat ki babun kilawan ban puli balle ki research lokani te om tangata ni kala long ru ka jing man toy ya ki khun sama jongka snu ka hima kalong kala ai kam mai jam namar ka kalong gum kong ka wei ka tourism spot te habade ka ni di hot ngipat
ngidang ya anglut banang pendek penbah pada penyar nika lakutang badom tang ata kum kahimahi ki penslur ki sinong ki makin dona laki klau penyadan ki klau ki pitap ki don ji joka tibat kum ju ho kan nika long we jika joko kai bat kibun ki jaka wa ngi ba gidon ko long ba kringi ki no joka kum ka letiak jat di bet skot tri lang ni do mo flang tingdon ki wiwi ki bentar ki ba ki viewpoint ki ba kini ki guide pada ki wan turis sa kin sa apan iya ki te hot mutasi ha ka jingi don lang baru mi do na ka jingi ka por ti ki wiwi ki jika juga ka play ki la play ndangi support mari hapan biang suwa but mentasi la play ha jing play lo jin lang but hoi ki balong ni la khang ni mar ka jiwan ni pandemic kala kata sisa ya ki bubun hai bu ta tingi en lo ya tenri mentangi la yo man pelajan ka jika juga te juru dong te long ki guide free ni samla mo mai lese ki diki mde ki ba kini guide ki balong involve lang ni bar ki don ki di pulie joki ki ki arrange bagi ka chef ban yoni kidon wi kam ru balong ki iyo ba ki jai mo jiyo ibadat balong iban yarap su ya ka jindu kam joki tidak bedong full time mendayo naga ni ka ayu ter kampat aga hadu tatamo tiende ngi ngi ke imba ngi stom kumno ban kention mak ni ka ni plek le be ni ka kam turis ke lok ka asim ka turis ka wi ka industri mo tingi hak ni por ka jupon ni kum ka hima probor ya ji tirang sa sarkar mo tidak long bala bang hot nim kwa ban gedon ki ikwa probor ban penne sa kum bakalong tu mo bakin ban kata ban kidon ki jite ki ba I marba kini jindon jingen ki lalon pa dum nak lo bahai ka tingir pa de ka sarkar jelar suan dia ban aji telang buat ke hima mo bang yo ban tiyo ni ka kaliang jo kai thai mar ko balong la I ba ko balong ki we ki la kan tiyo hal ba kam jo kai thai snong ki dong tingi ru ikwa ta ti tai long I mar ko balong ni ka hima ki dong ka ba jo kai ni ka kadong dia la kun tang tinggi dang pek chui jaka ba hima idon ka jathang stiro mo tiga tiru ni sa persan dulu ban develop ya ka ba ka transport ba ji haji don ka jung indo ba ki peran sar kham tam ki khut ke jar bi dok te lang jo ke hima ni long ni long ki ka song ki no wan mo ka song ki ba ka song ki le don ba ko long ka kumbang I long ka kam de ki ji pun bor tende ki vaksini da on vaksini tende ka song haka choice ki joki ti kata ni war ka ki hap khat ke ba kham singa ba so mo kata so ki no wan jo ka ti mi rung mi nginda dem pu sen da ka kata ka odara ba dei ta ni ka nim dei mi ta ki othi ba othori ba ta ko da ti ni ye ke ba tha sarkar protocol ni mi ti ya ta ti ta ka vaksini on vaksini ta song marlo adon protocol ka ba ka song indok terus ban ban bur ti ya ka song jing paket jo ke on behalf of our staff or guide please guide them and advise them because as a youth sometimes they may behave to our tourists so this is our request from them. We always advise to those guide that they will maintain their discipline and to be maintain our hospitality to the tourists who came here. So from now on, we welcome all the tourists who come to visit to Nesrico, and we will again we request and appeal to you, please cooperate with the Imam along with the tourists and the staff of this area that we have appointed. The technique that I could be kaketeng jong kadai winning starling do ngadai usket tri jong ka MTGC moplang tour guide committee ngidon nakumba arpho live hongot nang mo plang hi ki official guide kidon live hongot tinang ni nak stong jong hi panang ni hima moplang hi ngidan nang mo sedang mat kai ka jingnya tri ka jongi kalong kani kadai ka batch ka balai ka jongi ka batch ka benengkong kadai na I kumbang lap pa mane deni ba tambor bela ilam nanti ka batch ka jongi kadai ka batch ka balai ngi yo panyalam kadai kana du snem arah jar kendai nak sedang ni kani ka kam
Te layat terter haduk kani klemat pemerintah bat ngakit bok kit weng ru kum ngau sket tri bang adai bampej kum nong yalam ya kani kaseng kit bok kit weng iki para member bangin don kejing trelang bangin ai kejing trelang kumba kahima kala ai yangi kani kakam bangani ka benset ingi bangin tre tengah kerpat nakaliang kejengi kum kaseng ya kahima bahkan ai susu kata ka jing ban promote susu ya kani kajaka kadang bun kajaka ki benghap ban pentre dan ni kahap bangin ai susu kata ka jing trelang bat kangi ka kum ka komiti ka bangi don bat ka himahi bro kowe te sa sisi ngi kum ka guide hapor hakani ka por baka pandemic kawan dan shop yakani ka snong ba ya ka pertai bro kowe kalong ka jing du nong ka bakra yangi ki guide kum kinong yatre yakani ka jaka namar ngem don kami isu bangin tre dengan la susong bitang la hayeng harai katarung aingu ublay ba ublay udan rekat ingi nakawai ka por haduk kani khlimat ka pamenta ngiyok ka mat ka bakot ka baklan ngiyok ka kalenti ka bangi ya du ngiyat kata kalenti ka ba ublay uda uker ngiyok mangin long kumne kum bangi long mentah te ngai kublay ya ki kai ru ba mentahi kum ba ka sarkar kala bu ya kini ki protokol ne ki jingtha bangin but enti te ugai barok khoj badon hang ni kalau tentang all are vaccinated te kumbang tha nak sarkar ngil aile kata bangin long kejing dahi yangi nangi simet lang simet khanang bangin dengi wan yalam dengi yalam kita ki brio hang ni kan long kejing dahi yangi te